Hello bro te hakane kamit ngakwa ban kren yaka way ka phang mar kumbang labu yakane ka title bale ni penyasno bat ka ri India tadu menung ila penyasno bat ka ri India te perlok ngan batai pi lengkot-lengkot sepang kane ha usnam khat khandai spa saupunyo ka sarkar phareng kala plait lut ya ka ri India bat kala don ru ka kot an ya ka relative da ka instrument of accession ha ka bagani ka kot an kalong ban phasan ya ki sim ki bahap hapo ka jingsen syar jong ka sarkar phareng ban phasan hato ki kwa ban penyaso bat ka ri India ne ki kwa ban penyaso bat ka Pakistan kata kapor kadang don ar teli ki benta ka East Pakistan bat ka West Pakistan ka East Pakistan ka ka Bangladesh hakata kapor ken bat ka West Pakistan bat ka ka Pakistan ka bamenta te perlok ki im khasi jong yiru ki hap ka jing sinchar jong ka sarkar phareng kadao ki haban sign ya ka instrument of accession ki haban sign ken ya kan ka bala pha daka sarkar phareng penyaso bat ka ri India ne ki kwa ban penyaso bat ka te ki im khasi jongi hakata kapor kilasan ya kataka instrument of accession bagi penyaso bat ka ri India ken kim penyaso re bat ka Pakistan takadau bangi ni hap hapo ri India nadu kata kapor ngila hap no hapo ka ri India te hausnam khat khandai spa saupunyo kabade kasnam ba ka ri India klayo ya ka jilai lut na ka jesensyar jong ki phareng te hakata kapor bangi ngidang hap hapo ka Assam pat ka Assam hakata kapor ka hap hapo ka jesensyar jong ka sarkar India te dei hausnam khat khandai spa sanpho ba ka sarkar India ka laai ya ka jela Assam laai ka jela Assam kum ka we ka jela jong ka ri India te perlok ki ba penaso bat ka Assam hakata kapor dei kan Nagaland ka Meghalaya ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh te mangi hakata kapor ngidang don bat ka jela Assam ke te mentangan batai lengkot khandiat ba ha kisnam katno bakine Southly ki jela ka Nagaland ka Meghalaya ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kilai khlap no bat ka Assam lane kilai yo no ya ka jela ka Bapura te ka jela Nagaland apo ngan pet hang nek diet ngala tho ka Nagaland kala yo ya ka jinglet dut
Kala ya klap no bat ka Assam haka sitrik udi sembar jong usnam khat khandai spa ndripulai ka Meghalaya pat kala ya klap no bat ka Assam kala yo ya ka jela ka Bapura haka arpui terik u Januari jong usnam khat khandai spa nyopua te saka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh pat kiyo ya ka jela ka Bapura ha ka ju kasngi ha ju ubnai bat ha uju usnam te kini artli ki jela ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kila yo ya ki jela Bapura ha ka arpotrik u Februari jong usnam khat khandai spa prapunyo te yaka jela Arunachal Pradesh haswa ka jingyo ya ka jela ka Bapura ngila khotru daka North East Frontier Agency laneka NEFA te mangi nagalin ka jongi gen nagalin jong ka Meghalaya kala yo shwa ya ka autonomous state lane ka jela ka badang hap hapo ka jing sinsar jing pet jing khmi jong ka sarkar Assam kan ha usnam khat khandai spa nyopo haswa bakan yo ya ka jela ka Bapura te ka sarkar India kala aishwa ya ka autonomous state kan ka state ka badang hap hapo ka jing khmi jong ka sarkar Assam ka Meghalaya ka yo ya ka autonomous u artrik ubnai April jong kasnam khat khandai spa nyopo te hakata kapor ka Meghalaya ka la donru ya ka sikhidu ka sarkar India kala ai ka sikhidu bat kala penrung da ka paratul ka bade ka an ka ba yada ya ka jing nyon bin ya ka jing ledon bor jo ka Assam kan namar ba ka Assam kadang pe ka Meghalaya kata kapor te ka sarkar India bat ka ai gen ya ka paratul khnang ba kan la ban yada ya ki jing yon ben ki jing ledon bor jo ka Assam te hadin baka sarkar India kala aino ya ka jela ka Bapura ha usnam khat khandai spa nyopua ha ka arpoi tarik u Januari ju usnam khat khandai spa nyopua hadin baka sarkar India kala aino ya ka Meghalaya ya ka jela ka Bapura te ka sarkar India kala weng no kan ya ka paratul bakal penrung no da ka paratul kai kan ka paratul ka dei ka ai ka ba ai borno iya ka sarkar jela kan ya ka state government nomor ba ha usnam khatnai spa nyop arang layo ya ka full fledged state lene ka ya ka jela ka Bapura ta kada ka sarkar India ka weng no ya ka paratul bat ka insert lane ka penrung no ya ka paratul kalong ban aibor ya ka sarkar jela bahkan la ban thawan bat kane ka penrung ya ka paratul hapo ka sikidul kalong ba ladaki an bala thau daki district council ki atinghu bat ki an jong ka sarkar jela ka bamut ki an jong ki district council ki yapno bat ki an jong ka sarkar jela bat ki trekam kan te dena kata-kata te ki district council watang bat ka sarkar jela kimla ban defense kimla ban yada dalaya tingku bat ki an jong ka sarkar jela ki yapno kumno kin yada ya ki an jong ka sarkar India te kane ka pen kan ka bujing ya ka jela ka jongi ladang ngimdon ya ki an ki baklan namar ba ka district council kimla ban
ya dai ki anjo ka sarkar India kum ya ka UCC ya ka CAA kum ya kini ki an di district council kim la banyada lada kamuan ka sarkar India ban rekam kemudian kin klaim no lada kin yap no ki anjong di district council kim la re banyada ya ki anjong ka sarkar India lai nomor wat ki anjong ka sarkar jelaru kim la re banyada te dan kam ken ya ki anj baklan ban klan ya ka sarkar jelak nang makan la banyada ya ka sarkar India nakaling ka junga nga kersan ya ki jingkren jong iba arden hang purba iya tainie pat iba Erwin bat iba Robert John nga kersan iba arden nomor bai dawa ya ka article 371 ringkat bat ya ka schedule ot ngila don pan re nakaling jong iba arden iklam ore ban penduno ya ka schedule iong ba ikwa lang ya ka article 371 bat ya ka schedule te ai ba ka schedule kan sa pat nakaling jong iba arden ikwa ban dawa ban pan ya ka article 371 khnang ba kajala kajongi kan la banyada ya ki an jong ka sarkar India kiba wan musli ya ka rokom im kajongi ya ka riti kajongi rukom nget kajongi mar de ki ritpat tada bat ki rithor bat ki jela rithor ngi de ki ritpat ngi te takadawen don come and protects maka shan ya ka jing dawa ya ka jingkran di ibardan hak purba iya tani nakalin du iba Erwin bat iba Robert Jun bat kikwa ban klan ya ka schedule te ka schedule kumno kan la banyada bat ka sarkar India bat ki anyo ka sarkar India ningkong de ban klan chwa ya ka sarkar jelak long hi ban klan ya ki darbar snong mancu en kla kan long hi ban klan ya ki darbar snong kat ba usim lane ka hima bat katlot ningkong de ban klan chwa ya ki hima kan ya ka usim kan khnang ba la ba le bat ki nongsyut ndai la da utlot usim de ki we ki sim ki basniu kin wan hertma kan kelong ta ningkong de ban klan chwa ya ka state government nang ta ngisapet ken hadin ya ka schedule lada ngidan kamban amen ban penmai ngin sap dawa namar kalin jong i ba Robert Jun lai kwa ba in dawa biang ya ka paratul ya ka baka sarkar India kalawe te ya ka bala de buang kumnong in pan biang kata kalong kapau bichen dan kamban pan no sudah kiwe ki ajen in ya pan suara kiwe ki an kiban ya da ya kajala kajongi na ki jingwan musli jong ka sarkar India kumalong hanagalan ka sarkar India kamla ban lemon hoje kidon ki an ba nakaliang jong ka sarkar nagalan kamla ban le ma katkum ki subjects balabu ha po ka constitution de India kadon ka union list ka state list ka concurrent list bat ki risi dwari power te ka union list ka de baka sarkar India kala ban thawan ka state list pat ki de ki subject ba ka sarkar jela lane ki sarkar jela kilaban snaan bat ki bat ka concurrent list pat ka de ba bau ki sarkar jela te nakaliang ki anjong ka sarkar India kin yang bat ki anjong ka sarkar jela pat kin yap no ke kalau muta haka concurrent list kan te haka risi dari subjects lai tang ka sarkar
India lani ta ka central government kalaban snaan te dena kata daw kan ba wat lada ka Nagaland ka don ya ka article 371 dari don ki khep ba ki an jong ka Nagaland kimla ban yada ya ki an jong ka sarkar India marba ka don ka concurrent list bat ka residuary subject te kala kan ban snaan kat kum ke constitution jong kar India kan kidon ki khep baka sarkar India kala bersnaan watada ka jela Nagaland kala don ya ka article 371 ro ndai da ka jingdon ka article 371 bun ki an ki bawan musli Nagaland Nagaling jong ka sarkar Nagaland kala la kan ban yele persya ban khangla te ki an jong ka sarkar India te Nagaling jong ka sarkar India kamla shu kan ban lemon dei kumta kan te perlok hat Mizoram le kidon artli kidon ka article 371 bat ka 62 te ha Mizoram le ka khamklan kan ka jalan marba kidon artli don ka article 371 bat ka 62 te Sisin bala don ka article 371 Nagaling jong ka sarkar India kamla kan ban su thau an made ban su wan ra kulmar ki an hapo ki jela bala don ka article 371 ki don ki benta ba kala ban thau an rei bun bat kamla ban thau an ka sarkar India don kam shwa ya ka approve jong ki jela ki bala don ka article 371 ndai ban su thau an made de claim ka jing munjur jong ki jela bala don ka article 371 de chano umla re ka sarkar India ban thau an lakto takadaw ka jingdon jong ka article 371 kalong ka ba don kap kan banada ya ka jela na ka jingwan musli jong ka sarkar India dan ka sarkar kami te Nagaling ka jonga nga kersat kenya ka jingkran jong barden hakpor ba iya tani bat iba Erwin bat iba Robert John ka kersan iba arden kan nomor ba idawala ka article 371 kumbalong hapo Mizoram idawala ka article 371 bat ya ka 62 te nga kersan kenya ka jing keren jong iba arden kan nomor ba hoit kidon lese ki jing mentoy jong ka article 371 bat kidon ru ki jing dunong jong ka article 371 te jong ka schedule ro hoy kidon ki jing mentoy jong ka schedule bat kidon ru ki jing dunong jong ka schedule ya ka schedule le nomor ba ki district council kidon hakan ka jela ka jongi yo iting kren ba ki bun ba ki jing dunong lan ki jing bom ler trekam jong ki district council bun lada ya tingku bar ki anjo ka sarkar jela ki yap no kim trekam re te pilai hi ya ka jing ai kulmar ki NOC ya ki trading license ki driving license ru ai kulmar ki barjela te ningkong sin baladon ka schedule te di bar ai lat bhai ki tai try muruk la jong kan nomor ka jimut ka schedule kalong ban yada ya ka riti ka destur ya khanda ka sia ya ka rukom im ka jungi nomor mangi ngilong kerpang te dena kata-kata ka sarkar India ka ai ka schedule ru nomor ka kwa ban yada kerpang yang ki ritpat dena kata-kata Rai play ihi ye kir kom trekam jong ki district council kato ki fail kim trekam bha te play i te Nagaling ka jonga
ngakwa ban Krishan ya ki jingkran dung iba ardan kan ba in penyo ya kata artikel 371 ndrei de ban page bha kan haswa ban dawa nomor ba lese yo don ki benta ba ki kata ya kan ka jela kan lada kim kata de ka biang bha ka artikel 371 lada kim don jing kata kan lada kim don jing kata dinabut swaban dawa te habda examine bha habda page bha habda pensyong nongrim bha kan habda wat bni hato ka don em ka jing kata dinabut te parlok tang kini ki jingkran jonga hakane kamit ki jingkran jonga hakane kamit kelong ban pensyai ba balai ni yasno bat ka sarkar India nadu menu ngila yasno bat ka sarkar India te dei kumne kan ba dei ba nagaliang jong isim menshwa ki ba hap hapo ka jingsunchar jong ka sarkar Phareng kilasan kenya kataka instrument of accession kilasan kataka Quran ban penyasno no bat ka India te nagaliang jong ki sim jongi kisim khasi jongi ki penyasno bat ka India kan kim penyasno re bat ka Pakistan namar ka sarkar India kataka por ka I choose kan hato ngikwa ban penyasno bat ka India ne ngikwa ban penyasno bat ka Pakistan ndai nagaliang jong isim jongi menchwa bat ki penyasno bat ka India te parlok tang kini ki kentin tang kini ki jingkran jonga hakane kamit hoj kane ka live video let's say ka long ka bom da long bhan mar bang dang su please my u apps bang download kan u mobile app u live now ngale live how new app te parlok ngampat long experience namar ka de first time yang bangan le live how new app ha new live now hakini par bal de pa sule direct ha YouTube ndai galong kenrum kam na best re ta daw menta ngalha le no how new mobile app kan how new live now te parlok khuble sibun khuble ajar ngu ko filap page kan video te saya tiasuk to bulai undon lam terkat pi bat un ai bor pi ba pin lamat re kata bat un ker khu ye pi hiliang baro te khuble sibun khuble ajar ngu ngin saya share biang hakiwe perki video sa tiasuk